hang ta chi yap kimele job ong ngan jin dala yo thia ngan jin dala ja thaj bat ngan jin dala long jar jar ta dai kitab job habu bataj phang chi yap job khram ong da de bang yap dengan poisa beneng dengan sa ya song se beneng ngan sa lek sarut durio ngan sa dengan mane yo bleng ngan skap igi sur beneng ngan i join lang bat ke sur ke choir ki angel beneng ngan pej igi surok ngan ya surok ser ke burom bat kum ta ter ter job khlam tip kum ta ora de bang yap ngan jin le long jar jar baru khlam ong ro de bang yap ngan jin le chat du jok ak bok sa nyum yap ka dingam julip job jutip ba ka don gumutang jaka baru job ha bible testament berim kalong kum ne ha ba ki brigi yap ki khlam kim ngai ba ki le che beneng lane ki kim ngai ba ki le che du jok ta de gor kom ngai jong ki brim ha testament berim ba ki yap ki yo thia ha jing yap ba ki ja tha ha jing yap bat ki long ha jing long jar jar ta de gor kom batai jong testament berim chepang jing yap